Kane ka dei ka jingpyntip paidbah ba la pynsangeh noh ïa ka jingïakup khwai dohkha kaba yn sa pynlong ha ka 15 tarik bnai ba 8 2024. Namar ki daw bym lah kiar. Bad kane ka jingpynsangeh ïa ka jingïakup khwai dohkha kan dei tang ha Marbari Fishing Pond kaba don ha Mylliem Marmaniang, kaba dei ka jingïakup khwai khabam. Bad na ka bynta katei ka 15 tarik bnai ba 8 2024, la rah noh sha ka 19 tarik bnai ba 8 2024. Ka por bad ki prize ki long hi kumjuh. Kumta ha katei ka pung la dep ruh ban theh dohkha ha ka 12 tarik bnai ba 8 2024 ha ka por mynstep. Katei ka jingïakup khwai khabam ka dei kaba la pynïaid da i Bah D. Lyngdoh. Namar kata ka tarik kan dei beit ha ka 19 tarik bnai ba 8 2024, kaba dei ka sngi nyngkong, kaban sdang naduh ka por 9 baje mynstep bad kan kut haduh ka por 3 baje janmiet. Ka dor tiket ha katei ka sngi paralok kan long tang 500 tyngka shi tiket. Lane shi ryngwiang uwei u khwai phin ïoh ïa ka jingai sngewbha ba nyngkong 80,000, ba ar 40,000, uba lai 15,000, uba saw ter ter haduh ba hynñiew un ïoh 10,000, ba phra 5,000, ba khyndai 5,000, ba 10 5,000. Nangta phin ïoh ruh ïa ki consolation prize ki don haduh 20 tylli ha ka jingïoh kaba 2,000 tyngka uwei u paralok ruh wan. Namar kata ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw ha kaba ka dor tiket ka long 200 tyngka shi tiket. Bad lada phin shim 500 tyngka phin ïoh haduh lai tylli ki tiket. Phin ïoh uba nyngkong da ka Maruti car kaba rim lane da ka pisa 1,20,000 tyngka. Bad da nga te ngan shim beit da ka kali, lada die kane ka kali imat dang lah kumba 1,50,000 lane 1,60,000. Shu pynbiang mula tip top khyndiat la lah ka dor kaba kham rem. Nangta uba ar ba dei phin ïoh da scooty ba rim lane da ka pisa 40,000, ba lai 10,000, ba saw 5,000, bad ba san phin ïoh haduh 2,000 tyngka. Nangta paralok la shah ban buh jaka ha ka por 5 baje mynstep ha ka 19 tarik bnai ba 8 2024 da u siej ne da u rwiang khwai. Un die pat ïa ki tiket ha ka por 6 baje mynstep bad ha ka por 7 baje un weng noh ïa ki siej ne ki rwiang ba la buh jaka. Ngi sngewthuh ba un pynkhwai ha baroh ar tylli ki pung kiba heh bad ka pung kaba don ïa ka dewlynnong. Sngewbha paralok ban ïaleit ïa katei ka jingïakup khwai dohkha kaba best bha kaba don hangtei ha Fishing Pond. Ngi ïohi ïa ki dohkha ki long kiba biang bha namta jong phi, namta ban khwai ki kha prize ruh kiba bit bha. Te namar kata wat nym klet ha ka 19 tarik bnai ba 8 2024. Ïaleit hangtei ha Marbari Fishing Pond bad na ka bynta ka 15 tarik jong bnai ba 8 2024 kumba la dep ban pyntip mynshuwa la pynsangeh noh bad la rah noh sha ka 19 tarik bnai ba 8 2024. Ngin sa ïakynduh ha katei ka 19 tarik bnai ba 8 2024 ha Marbari Fishing Pond. Khublei shibun.